chim jing ruai sang mas put no bar lai spa lai pun riu Hakanege Eucharistic Bakhui tongin duwai nagabinda Hadasa Grace Kariam Barake Gasmi Hajong Bagasmi duwai nagabinda Gminsiam Baraklar starting Rongrin Lucia Rongrin Rangma Rongrin Thomas Mauli IT Mary Rongrin Dristing Rongrin duwai nagabinda John Peter Rongrin Bad Edith Trodis Marto duwai nagabinda Cromwell El Maulong nagabinda kajingayo Trai nagabinda Perkatlang Sangriang Pinsutlang Sangriang Pinskemlang Sangriang duwai ro nagabinda Rosemary bad ya Anis bad barasangut kikul nagabinda kajingoy chingkia Shaduanu traingin kiuring kadbadu Shaduanu traingin kiuring kadbadu Dajingnya bakut baduling doutrai iaingu Shaduanu traingin kiuring Kohimen ko para tongin samu yaw jisu nagabinda ka nega step nagabinda ka jinga kijingor ku barho wanginang wanra hau kijing dumu shime chungi kamda me kijing dumu jong ka nega jimben kre nagabinda ka Christmas kumjuru ka jimben kre jungi hak wanang ban pengam jili ka tin uble ha kerteng upa barukon Badumen siyem Bakhuit. Amen. Kajinga jongo Trai jongi Jesus Christ. Bad kajingir jongo blay. Lem bad kajinga sulak jongo men siyem Bakhuit. Kindon renka bat pi barok. Tongin sangesh por ban kuslai halaga donur kamen siyem jongi. Halor ki pop barok ki bangile. Kasur jonga jimpule mindakas ni kalong. Ban kala kabamod. Ban pai sha ujisu ban pidiang ya u hakadonur kamensiam habangi pidiang shisha ya ujisu haka jingim jongi nginim la satya ban ya sulok bat ki pop bat ban im haka pop bat ka jing suniyo namar ka pop bat ujisu kanumla ban ya rengkat ujisu utrang ngi vai pai vai bangin longi Bakhui tongin Kot kerpat ia ka bor jisu halo jongi. Pangindup laban yale ia ka tema persya. Ia ki jing tolot jongi. Ia ki tema persya. Ia ki pop barok kaba ngishait ngop. Na ki pos ia ki por aga jingim jongi. Tongina kerpat ia jisu. Pan yale ia ka tema persya ia tin ka telij. Ki basiniu ka bangi keren. Ki jimur jimbarakat ki basiniu. Ki jimur dur ki basiniu. Ke jingle ki basuniu bangin stang ya kane ka tama badu jisu kramba ke jimben kre jongi kalong ka basaiso jisu ba it pen kalain yangi pat karkut yangi katba ngitrang Banyalong kaway bat me. Ha kabayale katuma persya kinching tolod ki pop ki jimlin basuniyo jangi. Nga pala au blay badang bor baro. Badahapi ko himen ko para. Bangalale pop shibun da ki jimparakat da ki tin da ki kam da ki jingle klet. Da ka jingle pala changa. Da ka jingle pala changa. Da ka jingle pala bakra me changa. Namar kata Bakti
Testi, Yaki Angen Bakirikoi, Badiapi ko Himen Kopara, Benduai Nagabinda Janga, How Trai Ublay Jangi. Ublay Badon Bor Baro Nis Seneyangi, Padandala Map Igi Pop Jangi, Unyalam Yangi Shaga Jingim Bam Jikut. Amen. Trai kendrat ko blaze neyangi. Trai kendrat ko blaze neyangi. Cristo mapo, Cristo rap kono. Benim jongi, benim yangi. Trai kendrat ko blaze neyangi. Trai kendrat ko blaze neyangi. Cristo mapo, Cristo rap kono. Benim jongi, benim yangi. To nginia duwai. Duwai nagabinda ka jing rio belay. Nagabinda ka jing idu belay. Nagabinda ka jing kuit haka. To nu jungi akamen siem jungi. Haka met kapar jungi. Duwai ru nagabinda ki bapang ki bashitam. Ki bashimendalang haka negamas bakuit na jingai pat na jan. Ki batiapang. Ki batia haki hospital. Duwairu nagabinda ka jingkalla kabamot jongi nompop haki inga sem ki jongi. Koblei me uba peit uba kemi iya ki pai jame kadba kidang ap kemi da ka jingyai ne iya ka sngi krau janga jingka ya utrai. To ai ngi karpat ya me bangin kalain ban poi Shaki jinka men jong kat kanega jimpenim bakrao. Perbangin rakhe yaki barabor da ka niam ka rukam bashongkon ba da ka jingrisa kamen da utrai jong yu Jesu Kristukun jame uba im bad sensha rengkat bad me ha ka jingalong kawe jong men sim bakuin ublay junom la junom. Amen. Kajing puli na kakitam u Sefania nung ito lupa. Turuay jam ko kun kentay kasiyan, tu perta ko Israel. Turisa bato syat kemen nado kado nun, ko kun kentay ka Jerusalem. Utray ulaweng no ye kiray persya ya pi. Ulabe krat ikinong syun jong pi. Ukusem ka Israel, utray udon hapadeng jong pi. Pin ting syu ya kajing jenjar. Ha kata kasni en soong ya ka Jerusalem wat syapting ko Sion wat sya bakikti jong pi kin luan utrai ublay jong pi udon hapadeng jong pi ukla ka wat uba ai jing jom un risa halo jong pi da ka jing kemen bat un pen thamaya pi ha ka jing e jong u un le kemen halo jong pi da ka baruai jam lakum ha ka sngi jing khawai niam kakten jong utrai. Nambar Ndrius pa laipo. Ndrius pa laipo. Ngai nguya mekendran, mamelakin pamyanga. Unong
long penim u trai u long ka bojongi ngai ngu ya me kendra ba me la ken pam ya nga na ka jing men pin wan tong na pung ka jing penim ai ngu yu trai ken hoi ri sa ker ten jongu ap leng ki jat ben riu ben benaya ki jing le u trai yai ben ken mau jing krau buram ker ten jongu ngai ngu ya me ken ra ba me la ken pam ya nga tur wai la jing ya ro yu trai na mar ki kam perla tu yai pen bena keleng sha du ba kut perte pen jam ka sur batu ken doi ba kunong basiyon ba krawa ba long u ba kudu Israel ngai ngu ya me kendra ba me la ken pam ya nga Gajing puli nakashti u Paulus Bakhui syaki Kristan ha Filipi. Ko para tu syat kemen ha utrai barabor. Ngaong biang tu syat kemen. Ai baki beriu barok kinyo I ya kajing pha men sim jong pi. Utrai ulahajan. Wat kuslai syapang ka ei. Henrei ha ki ei barok da kajing duai bat kajing kerpat lem. Bat kajing aingu topan pawe kajing kam jong pi ha ublei. Bat kajing suk jong ublei, kabapalat ya kajing syempang barok. Kanri ya kidok nut, bat kajing perkat jong pi, ha ukris Jisu. Kaktien jong utarai. Haleluya, haleluya, haleluya. Umen sim jong utrai udan haingam. Ula painga banyalabia ka gospel lagi badu. Haleluya, haleluya, haleluya. Utrai undon rengka bat pim. Kajimpule naga gospel bakuit kat kumulukas. Abram amego trai. Kipaid ba kilakili yau ya anis ki ong tongin le ayu ula jabab yaki jar o badon ar tilli ki sopti to un aino kawe ha uta ubam don but jar o badon jimbam to un a ya ailem la dondru ki nonglum kajana kibala yawan banyo baptisma bat ki kli yawu ko nongi kai ngi ngin le ayu ula jabab yaki warlum palat banya kabalabo yapi banlum ladondru ke shipai ke bakli yawu mangi pat ngin le kumno ula ong haki warle jubor yano what mudoi lam ler but the horn halaka tulop na marba ki paidba ki don haka jinkami linti but baro ki yakli halaki donur shapang uya anis yode ma'u upinban ukris yu yanis ulayatu haki baro nga pin baptis yapi daka Henry
uba kam kerau banyanga undang wan. Uba wat yakit sai juti jongu ngamlong uba bit ban loy. Uta un pen baptis yapi da umen siem bakoi bat da kading. Ubat yaka jimpe halakakti. Ban pen koi yaka kintem. Nangda banlum ya ukew halakatiar. Henry untang ya uskom hakading bamju lip. Kumda da kiwe ki jinkentu. Ulayalap ya ka kubor baba hakibriyo. Ka gospel John Trai Ketingera yang mekudus. Ko himen ko para bayit hau Trai Jesus Christ. Kadba ngilarung hakas ngiu Trai balai John ka advent. Kum ka jimpen kare jongi ban pendemai ya ka jingade jongi badu Jesu. Ha ka bakin mau ya ka bor jonga jimpenim ha ka jingim ka jongi. But haki ni ke jimpule baro ngiyas no kasur kalong ban kala kabamod. Pen kala ya ka rukam imjongi. Panladang ipuson janai kini ke jimpule kamtame na ka gospel ngiyas no uya anis baptis ula kendu ya kibriyo ban kala kabamod. Ula perta nagari kenja. Harud wa Jordan. Mat kibriyu kila tur shawu. Kila pediang iya ka jing baptisma jongka jing kala kabamod. But bon kibriyu kila wan shawu. Hangning yos no naka gospel kidon lai jait kibriyu kila wan shawu yanis baptist. Kidon ki paid ba kila wan shawu. Kidon ki nongkrong kajana kila wan shawu. Don ki shipai kila wan shawu. Donro ki bahain hakini ki paid ba kila wan shawu. But kila pediang ya ka baptisma jonga jinkala kabamod. Henry Wenis baptist wong ngalabanai tanga baptisma jonga jinkala kabamod. Henry uta ubawan hadin jonga unai ya ka baptisma jongumin siem bakhui. Unai ya ka baptisma dauding. Ding jongumin siem bakhui. Ngi baro ngi layo pediang ka baptisma jongumin siem bakhui. Ngi baro ngi don hapo jongi ka ding kabame. Kanika ding kabame hapo jongi kaya rap yangi ban kentai tia kapop. Kading kabame hapo jongi kade ban yarap yangi ban kala kabamod. Ban sautu ya kapop. Ban sautu ya ka jing tolot. Ban sautu ya ka jing dona. Nangda ban pentimai ya ka jingim jongi. Lada kanika ding kabadon hapo jongi kabangile yopediang lemba ka jing shashitom jongu Jisu. Lemba ke jingiap jongu Jisu. Lemba ke jimmi pa jongu Jisu. Nginumla satia balogi Kristan ke Bakhui. Nagataga daw. Uyanis baptis ula ang. Ka jingkala kabamod. Ngideban. Ino yakarukam imjongi. Ngideban pendem mahaya ka jingim jongi. Ladangi rai. Banim hakaju kadur. Kumba ngi imbangi haka pop bangi rake ya ka Christmas kata ka Christmas kam don jimuchu ladangi eat palat ya ka pop bangi penkrai naga benda ka Christmas kalam ino ya ka pop kata ka jingra ka Christmas kalam seiso haka jingim jongi
Ladangis ngau to ya lade. Ngilong ki briu ki ba le bon ki kam suniyo. But ladangis ngau turu kaju kapor. Ngidon bon ki jimlin basuniyo ha ka jingim jongi. But rengat bat kini ki jimlin basuniyo. Ngipen kere na ka benda ka Christmas. But ngim tre eyero. Ngim tre kano ka kam. Ben kiar na ka pop. Ne ba pen pindu na ka ki jimlin basuniyo. But ngi ong ka Christmas kalawan. Kata ka Christmas kala sa jingay na ka jingim jongi. Namar ka jingka u Chris kade ben timay ka jingim jongi. Ka jingka u Chris kade ben yarap yangi ben vengno ya ka jinglong jonga pop bat ka jinglong jonga jingdum na ka jingim jongi. Badu Yanis Baptist ula ongkom no ya kibriyu haba kilawan shabu kala ka bamod. Ina ka jinglong jonga pop. Ngalabanay tang kaneka baptisma jonga jingkala kabamod. En repidon kam shushu ya kabor. Ka jingkala kabamod kalong ka jingsta. Ka jingkala kabamod kalong ka jingpentemay balong kikun jongo balay. Ban pentray kam ya umetsem Bakhui. Lada ngim tre ban kala kabamod umetsem Bakhui tre ban pinseiso hapo jongi daki sap ki pongjo. Habangi shimendare trip. Habangi alum lang ban duwai. Ngide ban don hapo jongi. Kajing kwa ban ino ya kajing long jonga pop. Namar ujisu tre ban shong hakajaka patingit. Ladaka dono jongi kadap daka jing tingit. Ladang ilong ibriu ke bakam India ka pop. Ka jingit kum kata kaya lampin ban yangi siya ka borjong ubaman. Kata ka jingit ya ka pop. Kata ka jingit ya ka jimlin basuniyo. Ka pinyajan yangi badu baman. Badu ksuid banya ujisu. Habang ishim ya ka jingaray. Ban ino ya ka jinglong jang ka pop. Ngistang ban jan badu jisu. Ngistam ben yalang paralog ba Jisu. Namar ka jinglong chang ka baneng kalong kabakhui. Panyus ngo kinongkorong kajana kilawan. Jisuam ino iya kapo. Kinongkorong kajana ngitip kilong kibatre lese ban pinbiang yaking kasem. Koin kilatre hapoka jingsen shar jong ki rom. Kilong ginong tre. Ngilaban nong kumba ngisaw tuminda kilong nong tre sarkar. Mano basiyo ye kinong tre sarkar bunsin. Omde bunsin barabor deki pain ba. Mano bay tulop ye kinong tre sarkar kidegi pain ba. Mangopor ngitir jingdir ka sarkar kalum ya ka tax na ka plajongi. Dahil lamba kum kini ki jinglong tax kinong tre sarkar kiyo tulap. Henry, kaya ka bang iyo ibunsin? Kinong tre sarkar kilebain ekipaid ba? Kinong tre sarkar kimju le hok ekipaid ba? Shumudur. Piyo kaway ka grand naka office jong kano ka tranat jong ka sarkar. Larapi leish lum kita ki grand ladade ban na ing, ladade ban pinba kano ka jaka, kinong tre sarkar ki panayo na pi, shua ban soy kin ong, pi ay binda iyanga. Kinong tre sarkar ki bayo iya katulop, na ki jing tre shitam jong ki paid ba, kabalalum na ki pisa jong ki paid ba, haba ki paid ba, ki baduk, ki leish ka office, ban pan iya ka grand kin om ay baisha yangi. Baisha ka bamut omde santunga. Si 4%, kat san percentage, ar 4% na kata ka jingyo. Haba uyanis Baptist ula om kinong karang ka jana kala ka bamut. Wat numlum tam na mano. Ay ka benda kabadey jong gipaid ba. Nakita ki benda jong gipaid ba? Nakita ki benda jong gibadug?
pimde ban shim wat shi piaru daki. Kaneka deka jimut jonga jingala kabamut. Kame halaya kalonga jilla jongi kristan. Kitip ia ka kubor baba. Kitip ia ka gospel. Henry buon gibriu kim ju im ka gospel haka jingim chonki. Buon gibriu kiba ong hana kilong kristan. Kisgo sarong balong kristan. Henry ki kam chonki kam yadeshu bat ke jingkot jongu kris. Ngitip ladangi peit ya ka statistics ya ka jingken jingdia syapang buon ke baro kame halaya kalang kampo kabaya debat ka bamsap jimbam sap kam shirke hapadeng ki kristan kabamod kawai ke liang ngilang kristan kawai pat ke liang ngilang nompop shirke kajinglong balong kristan pat kajingim balong kristan ujisu kot uverengi ngideben kalaka bamod ngideben bam sapshu ngilaban yoyi buon ginong tre nong tre sarkar buon ginong tre sarkar kimju tre hok haba kaktino bele ka on takalaka bamod kideben tre hok kideben sange ke jingim bajaitu jongki kimdeben lebein ekipaid ba henry kideben kershan ekipaid ba kideben yarab ekipaid ba ka sarkar katung yakinong tre bakilong gindong yarab ekipaid ba ka jingroy jong ka jingim jong ekipaid ba henry minda larangi peit nilaban yoyi bun ki brio ki trang ben yo ki kam sarkar ne kano ka kam ban bamsa ban lebein ekipaid ba kabamod mano ba sensyar ya ka donur jongi ka bor soitan bor baman bor ukris lamle ladangi ong kawe ke liang ngilong kristan nanda kawe pat ke liang ni ailad ya ukris lamler ban sensyar yangi kabakadu kadwai habakut ke jingim jongi nginum yo ya kabaino buon ki beri ki pengsan ialah day minta. Ngadon ka pisa, ngadon ka tulop, ngadon ka bor sensyar, timmano ban yalay persyayang. Lese ki pahit ba ki baduk, ki pahit ba ki batolot, kimla ban yalay persya ya ki bakalain bor. Henry, what ya ki bakalain bor ki deven perkat, baudon uta uway pat, ubadon ka bor, ban sensyar ya ki baklain bor jangka pertai kata kalonga jimbe syar kadu naga taga daw ko himen ko para habaki briwan ke liyaw yanis yaban le ulaon sange pilaban tre pilaban penjanay ya kekerdan kabapibat ladaw pilong nonglung hajana lum tang ya kabade ban lum ladaw pilong sipai syakri ya ki paid ba wadnum lebeni ki paid ba ladapidon keno ke kerdan nang yai tre henry penjanai ya kata ke kerdan jombi penjanai ya ke kerdan jombi wadnam pendengit ya ke kerdan jombi kane kalong ka jingi kai kaba yanis baptist ula pensawa shakipaid ba mangipat haka jakaban penjanai ngipat ngipendengit habang ipendengit ya kino ki kardan ngi pingsan ngi ong kiveru kilekum ne mano balaban im hagane ka parte kalam bamsa mano balaban tre hagane ka parte kalam yobaino mano balaban lom bajanai hadu kata ka parte baro ki bru ki long ki baduna ken ngi don pun jait ki jing pengsan ngi klain ban pengsan mano ba klain ban pengsan ki briu ki bam tre ban kala ka bamot ki briu ki bam tre ban ino ya ka pop ki briu
ki ba it ya ka jing snaba jong ka parte. Ko himmen ko para minda kasgi ka ketino bale ka challenge yangi. Ka ketino bale ka challenge yangi ki kristan ha mehalaya ha ka rika si hills. Pi baro ki bas ngap yanga ka ketino bale ka challenge pi ka yakop bat pi khato ka rukam jumpi ka yade dur badu kris. Kibriyo kilas ngap ya Yanis Baptist, kibriyo kibala yo iya Yanis Baptist, kilas tamban hili hato une ulong ukris. Hato une uburi bakran syapanga himau bale, une uburi bakran syapanga jingkala kabamot, ulamo balong kris, kila yo iya Yanis Baptist, ya ka jinglong jongu kris. Hato kibriyo ki peit yangi kibayo i yangi kiyo ini yam hangiru yaka jinglong jongu kris katnongut hayinga sem jompi katnongut haka imlang salang jongi kila ong hato unemo ulongu kris hato kanemo kalongu kris katnongut haka jingim jompi hado minta kila ong yapi uni ubrio kane ka brio kaya serimu kris kanongut ke paralog champi kila ong yapi kane ka kinna uni ukinna ya serimu kris ne kiong kumno yapi pi ya serim badno haka jinglong champi haka jinggaran champi haka jingim champi hado minda pi ya serim badno. Lesai beren pun ki beriu batrang banya serim bat giri krau jong gane ka partai. Lesai don pun ki beriu ki trai shitam banya serim bat giri paunam jong gane ka partai. Don pun ki kinna ki bat trai shitam banya serim bat ki actress nong ruai ki nong tep ki nong yalakai. Kat nongot hadaminta haka jingim jombi kila ang une ubrio kaneka brio kaya serim badu kris lada hado minta omdon mano ba ong yapi pi serim badu kris kadau kalong pimbat ukris haka jingim champi pilong kristanendre pim ya serim ukris ngilong kristanendre ngim ya serim ukris kabamut kadon gajimma hakamajoni kadon gajimma kabashirke hakamajoni ladangim ya serim ukris ujisu unum itushu yangi kabakot kajingim jongi lada ujisu itushu yangi habakot kajingim jongi nginum yorumshu habaneng ko himman ko para ka gospel mendakasni ka challenge yangi iway pa iway yaki baduk yaki baruspa yaki batray haki office yaki bakbat kano ka kerdan haka jingim jambi ujiso challenge yapi kaktino balay ka yakop bat pi mendakasni hato pi asrim badu kris ne pi asrim bat ki kambamen kabaki briu ki le hakane ka pertay kane ka dega por bangin kala bangin pendemai bangin penimbiang ya ka jingim jangi induai naga pinta kane ka jingai hagane gi Eucharistic Bakhui bangin dupio ya ka men siam bania surim padu kris hamalla ka kalima jisobe id karku kardo yangi penslay yangi kado minta ha ka jingim jangi ngi im ha ka jimbi jong kane ka pertai haka babut teneng ya ke baro bakring yangi na kane ka pertai ya rap yangi ko jisu ban trai shitam ban penne ya ka dur jame hapo changi ban kala ka bamut na ka jinglong jang ka pop bangin dop la ban im ya ka jingim ka ba hok ka ba kuit bangin le hok ya ki wei bangin le isne ya ki wei
Kenamba ngindup la ban yasrim bat me haka jingim jangi. En yaro ya utrai Jesus Christ. Sim lai spa Bakhui. Hakane ka sngi Trai balai janga advent. Ngai ti hau Jisu. Ya ki jingang nod babon jangi. Pa undup isne yangi. Pa undup karku yangi. Pa ka jimpen kre jangi rangkat bat kabalang. Kalong kabasa iso. Na kabenta ukpa Bakhui ubi shop jangi kilingdo bat kikatikis bakin omdo jing kermen lano ruem ha ka jing Trai jongki da ka ba tiap ba utrai undon kilat bat kilenti ban pen im yak ka ken hon lang brod jongki to wan hiar ko Trai Jisu na kabenta karempei kristan jungi bakin yo ya ka jingi kai shilenter batang ka jing ya eight mar kaliang kabala ban pen im yangi to wan hiar ko Trai Jisu na kabenta iwe pe iwe nangi mangindup sngaw tho ya ka jing koridor jong ka jing duai bat ngin pendon kam ya ka ha ka jing don kam baro to wan hiar ko Trai Jisu na kabenta ki kristan baro bakindup sngaw tho kat no kalong kaspa ba bandon ya utrai pedeng jungi barabor bat ha ki do no jungi to wan hiar ko Trai Jisu na kabenta ki briu baro bakindup sngaw tho baha ka pop omdon jingsuk dalele ruem batang ha ublei ka do no jungi kala ban shem jingsuk pat ka jingja thai to wan hiar ko Trai Jisu Ablay ko pa paspun bat bayi sune snap ya ki jing tuai bat ki jing karpat jung upai jame karku kardo ya ki jing ang no jangi pangindup la ban yasrim badu kun jame man ki kam ki jam man ka jing long man ka jingim jangi kabang im nang ne shakamat ngipan ya kane da u Chris u Trai jangim Amen.
Lai spa nderkusau. Lai spa nderkusau. Toya duai ko himen ko para baga jinkinia jonga ba jumpi. Kalong ka ba priang hun ha ublay upa badan bor barro. Trai pling sekian di jompi. Nakakita kecing orang kerjaan jom. Kecing muda yang ini kebalang jom baro kawe. To ai ko trai ni karpat ba ya ka jinkinia ngo blay jongi. En terwa hame kalam sange ba en pendep ya kata ka balastang ha ka jimaya ba kentang pad ba en pentre hangi da ka bor ba krau ya ka jimpenim jame da ukris utrai jangim. Amen. Utrai undon rengka bat pim token tiu yala ki donot tongina ingu ya utrai ublay jangim dashisha kalong kabashong hok bat kabade kadai ti jangi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame koken rat kopa bakhuin koblay badan bor bat bam chikut lemba utrai jangi u Jesus Christ. Uba haka jingwan baning gong jangu ula shim yaga jinglom brio ba po jangi badula pendat yaga saindur kaba melamang nadu menshua badula pli naga benta jangi yaga lindi shaka jimpenim bam chikut. Kenamba haka jingwan ba ar jangu haka bor pat kaburom kaba kaddu katwa ila penpau yaga kam jame. Ngi ke baminda, ngi ap ke me lindi, ya kata ka sngi, ngi la ban pediang, ya kata ka ba ngi nut ban kermen, ka jingpenim balakular jame. Pada mar kata, rengkat bat ki angel, bat ki archangel, ki kes bat ki hima, pat baro ki pait berlin, bat ki bor janga baneng, ngi ruai ya ka jing ruai ya ro ya me, bat ngi pen bana kalem sangem. Bakhui, utrai ublay kipat, neng bertesa wadah kaburam jommi. Hosana, Hosana, turwai ublay shajron. Hosana, you
para ngau tu ka ding jungo balai hapo jampi ding jungo men siam hapo jampi duai na du ka donut pen kelang ding sashasin lemba ka jing wan hia jungo men siam Bakhui halur kene ka binta jungo mas Bakhui ka por ka bakentang tam habangi terang habangi duai umen siam Bakhui unwan hia halo jungiru rengkat bat kene ki jing tarwa Bakhui jungi bangin yasirim badu Chris haka jing long jungi haka jingim jungi bangin long shisha ki kun jungo balai bangin num long ki kun ke bat tam ktin ne kano ka jing long ngin im kat kum ka gospel ngin yasirim u Chris man ka kelet mat Dashisha melong o Bakhui ka Trai katemay jong ka jingkoi barro namar kata ngi karpad yame to pen kui pen kentang yakini ki jing tarwa jangi da ka bapa ya umen sim jame kum ka umjer halo jangi bakin kalalong yangi kamet barkasnam jango Trai jangi o Jesu Christ. Hakapor baladino yavu dala ka mons ngobha ula pediang ya ka jingsha shitom ula shim ya opu bada ka baingu ya me ula kedia yavu padula ai halaki senran u ong to shim batobam nakane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya kabanaiti naga benda jampi haga ju keru kamendala la yabam ula shimya ka kuri pada kabaingu biang yame ulaya ka halage senran u ong to shim batadi na kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutang batimai badbam jekut ya kabayan pen mi naga benda jampi panaga benda ki babun naga benda ka jimap yakipop talaya kane ban kan mau iangam ko snam bakardor jangu Chris to pen koid yangi pen koid ya ke men siam adim pen koid pen kia ya ke bapang ke bashitam ya da ya nginau bamen na ki kalam ka jimmaya jongka jinget Katasin bagi bandune upur bagi dinakane kakuri ngipen menaga jing yap jong meko Trai tadadu namar kata ngi ke ba pen menda ya ka jingia ba ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko Trai ya upu janga jingim ba ya ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar melanyu yangi ki ba bit ben yang hakama jamme ba ban shakriya me da ka bas ngeverit ngi karpad yame bangi ke ba yo benda hakamet ba tasnam ukris ngilong ke bala penyata le kawai da umen sim Bakhui Token mau ko Trai ya kabalang jamme kabala priang hasatala ka parte pat penjanai ya ka ha ka jingi rengat bado Francis upa Bakhui jangi Wilbert Marveno Bishop jangi but baro ki lingdo bat ki riniam token mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bat kinde ki bela yotia da ka bakermen ya ka jimmi pat badia baro ki bela kalatno ha ka jingi sne jamme topdiang ya ki shaka jing shai ka kama jamme to isne yangi ba rongi kar padya me
Barengkat bat kamaria te isati Bakhuin, ka kamir jango bale. U Joseph Bakhudu kurim janga, ki apostol Bakhuin. U Francis disease Bakhuin, bat baru ki rikoin, ki bela pensngabaya me pateng la pateng. Ngilong ki babit, banyo bentalem haka jingim bam jikut, but bangin ro, but pindon buram ya me, da ukun jame, u Jesus Christ. Davu lembadu badhavu, kalong hameu bleu pa badon bor, haka jingelong kawe jungamen siem Bakhuin, barro kaburam bad ka jingero, junam la junam. Amen. Ko himmen ko para tangin trang nakabinta ka jinglong ukris haka jingim jongi. Padu Jisu uyarap yang iban pinyade badu belayupa lemba ka jing duai kaba ulahi kai. Inangai tiru ya ki jingang nur babun jongi. Pakam tame ya ka ne ka jingwan jongi ban pinjiliu ya ka jinge jongi badu kris. Iduai nakabinta ki himmen ki para jongi. Ki bapang ki bashitam hapadeng jongi. Babaro kinyo jinga ena ukris. Kopa jangim, ba abaning kalong ka Bakhui ka kateng jame. Kanwan ka hiba jame, kalong ka mon jame, hakindo kumba abaning. To ay yung iminda ka jimbam jangi kabahala kasni. Patomap yung ikirangkan jangi. Kumbangirong imap ikabalis niyo yangi. Paduat ilam yangi siya ka jimpan siyay. And rate of light yangi na kabasin niyo. Top light yangi karpad ko Trai nagi jing siniyo barro. Haka jing born jamme to ai jing suk jing sign haki Sngi jangi. Knamba daga jing yarap ka jing isne jamme ngi light barabona ka pop but ngi nyo jing da nagi jing jinjar barro kadbangi da ngap kemelendi ya ka jing karmen Bakhuin but ka jing wan pa jung nong penim jangi o Jesus Christ. Namara sume kalakai ma, sume kalor kau chinam la chinam. Ko Trai Jesus Christ. May ubala ong haki apostol jamme, ka jing suk nga I happy, ka jing suk janga nga I happy. Wat pe dige pop jangi, Henry ya ka jinge janga balang jamme, pada haka jing spoon jamme, to I haka ya ka jing suk, but ka jing yatali kawe kat kum ka mon jamme. Mame uba im bada basensha, junom la junom. Amen. Ka jing suk utrai, kandon, barabo rengkat bat pim, dap da ka jingi do Christ, tongin ya ingu markalia. Kun lang bro jong ublay, me bagi doki pop ka pertay, tus ngau sene yangi. Kun lang bro jong ublay, me bagi doki pop ka pertay. Tus ngau sene yangi. Kun lang bro jong ublay, me bagi doki pop ka pertay. Tu ai jing suk yangi. Hakami ukun lambro janga blay. Hakami ubakit no ka pop janga partay. Sukito ki bala kot shaka jing kawai janga ukun lambrod. Kamet markas nam janga Chris kan rianga shaka jing pam janga.
Jesu. Yes no mu ya me, ngi aro ya me, ngi mane ya me. Mamelawan hapo ka donur kamen siyam chagi. Jesu kta malake benta changa chingim menta. Pen kantang yangi, pen kuit yangi. Weng no nangi ko Jesu ka jinglong changa pot. Pen kuit pen kantang ya kamet ka pa changi. Pen kuit pen kantang kaying ka sem changi. Pen kuit pen kantang iki kam ke jam changi baro. Ai boringi ko Jesu. Mangilong ki kun ki Bakhui. Mangilong ki kun ki bayaserim bat me. Penne ka dur jame hapo changi. Aki karangi kana changi. Aki jingade changi, aki inga sem changi. Aki himen ke para changi. Aki imlan salang changi. Pen kuit yangi ko Jesu. Manginum la, ginum leshu yaki pop. Manginum le benshu yaki way. Manginum le bam hop yaki way. Manginum le ben yaki badu. Ko Jesu ba idai boring imenda. Pen slay imenda. Pen gandang imenda. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, la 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 la. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. La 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 la. Jesus, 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 Jesus. To ngin nia duai. Ngi karpat ya ke jingis ne jame ko trai. To ai bakane ga jimbam bakin jable. Kabala pin kuid yangi naki pop jangi. Kan pin kre yangi. Nagabin takis ngi kraw ki banwan. Da ukris utrai jangi. Amen. Utrai undon reng ka bat pim. Nguya ka kli jambi karpadi ka jingkar kuna ujus. To blay badon bor baro. Pat ba isine. Uba ya ka jingwan bening kong jangu kun bala kamarway jangu. Pipadias ngo ba. Da ka jingay bat ya ka jingwan biang jangu. Pi ap kmi linti. Pin palong ya pi ki bakuin. Da ka jim palang janga jingwan ukris. Padun pindap karhay ya pi. Da ka jingkar ku jangu. Amen. Kadba pidang mare ya ka tong jangane ka jingim. To un palong ya pi. Ki bas kem ha ka jingay. Ki ba kemen ha ka jingkarmen. Bat ki ba seiso ha ki kam isine. Amen. To yapi kiba shat kemen minta da ka jingri balai ha ka jingwan long do jong nong sius pa jongi yan pendap karhai da ki bainong jonga jingim bam chukut haba unwan biang ha ka burom jongu. Amen. Pat ka jingkor ko jongu balai badon bor baro uppa barukon padomen siem Bakhui kan hiar hapi perkan sa bat pi junom. Amen. Ya lesuk pen bana ika kubar babha jango trai daga jingim ka jampi. Isong ho yaw play. Number iway. Number paningkaw. Kapertei baro kalak milenti kima oglaslem hilak walastem bahkan duka min bahkan mikasni puji sunwan ngindup yo upsia.
sim bakhui ba long ba man ko chuta barabor sama amen guru hitam jong jisu guru mutlem jong kamaria luana mata jungi hatu tem kupa berkun sim bakhui enjero yutra jisu Christ